Christ College open admission for BA Honours course in English, Khasi, Economics, Political Science, Sociology, History, Anthropology and BSc in Computer Science. The college also provide add-on courses like Computers Application DCA, Healthcare, Assistant, Cosmetology, Apiculture and Mushroom Cultivation. The college have its own computer lab, library, canteen and hostel for boys and girls. Apart from the academic session, the college also inspired students with extracurricular activities including sport, art and yoga. Application form for new admission can be collected from the college office from 10 May 2023 during office hours. For more details, please visit Christ College, or call on the number 8731074549 or visit the college website www.christcollegeshillong.com. Kaseng hinyo trap Integrated Territorial Organization lani ka Hito kalayo ban kendu ya ka Dr. Amparin Lingdo ka menteri jong ka jela badaipet ya ka kwat ka kia hakapor bakala 1 year ban jurim ya ki jaka ai jing sumar haka ribhoy destring ban penpaw halor ka jingtrang jong ka seng ban pendap no klo ya ka jaka ai jing sumar ki longkmi bat klung ne ka MCH hospital kabadan hakasnong Umran Parila. Uba Elvis Christian Vice President ka Hito Ribhoy Destring habakran skila pathai khubor ulaya thu banakaliang ka seng kaladab ban pha ka dorkhas ka menteri badai pen ya ka kwat ka khia hagabayadei bat kane ka jaka ai jing sumar bat nakaliang ka menteri kaladab ban kular bakan sawan ban jurib ya kane ka hospital. Ulaya thuru bahagane ka jingwan jurep jong ka menteri ka kwat ka khia ya kane ka MCH hospital kinong yalam ka seng kilayo banyakran bat ban penpaw ki jinge bat kumjuru nakaliang urang ba snong jong ka Umran Parila ula penpaw ka jingtrang ban yo ban plino ya kate ka MCH hospital daga baong ba nakaliang ka snong kala ais ngobha ya kate ka jaka bat lada kimpli kloino ya ka kanlong ka jingdu nong ya ka snong bat kumju ya kadong ribhoy hi baro ka way. Tarik mulai mang sedap dengan bu kat Sorkar sa khmat jungi Health Minister jungi Dr. Amparin. Komentar singi da asur ketika singi baik nuan ban pej ban jurip yang ni jaka. Komentar singi da kata jing assurance jungi ilawan mentara singi ba nilai kendu nilai ok diakran ban pen ke jing jong kani hospital. Makum ka jing kwa hina kaliang kaseng kalong ba ini ban penbit penbiang swa ban pli ya kani. Kamta manduk ka surap aduk ki aduk ki lights aduk ki nongtrai ba perpet kai bangikwa banong hani kasngi kalong ba kalong ka kani ke jingwan jungi kamte kon susa tangga jing jurip nani ke jingwan jungo ya kani ka hostal ngi kwa ba kani jurip kalong ba siso ba nani sekmat kani ka hostal kini ban plino tang bingin yo ba kani lambata ka jingman toy jong upai ba jong tang boy jungi kumba ki la ai por engin driu panai ma pan yo ban driu dan kalian juki ki ai por driu panai tingi kimilti bahkan Pynurlong ya ketiga jing ai por junki bat ngirungin nang ya gudin nang di sekmat namta kana ka hostal pau ka jing sungu sing Hito ro bakala yarap dalang merkat bat ngi kasnang namta kana ka hostal knang ba plino ya kana namar ba ngi kasnang ro ngi kana hostal ba ka ngi nakal kasnang ngi hostal ba long ka jing ai subha jungi kasnang reda ada impli kana hostal kalong sap kalong kaya ka jigdu nong jaka sinong hindi jaka sinong barok bawi kari buhay de ngada kaliang kas rumba sinong apatpaw ka jing sukmen mamenta si dalang nekroi ba dan bak ba kan hostal jingi kar long ka pasiso namta ki jikwa jikya jongki long kami jongi ki badan hapo ri buhay banyo ay kata ka jing smart babiang namta jik kita berhak dulu dan kaliang juga kasnong She's the it girl, she can't control it.